Hi kedai kawai ni kejing dan kam bakong san haki babun ki kam haki yang kisam. Lada dan kejing emru kan long kebesertok. Ban penbiang ya bam di hakawai ni kisnong hakane kenong ba asyelong haka sauterik mentau benai no apra arhajar arpo. Menteri Sarkar bakmi ekatanat Public Health Engineering ulalit jurep hi dalade ke projek samom hakane kisnong rengkat kejing kershan lang ki engineer jong katanat jong bat ki bor sensar snong. Hagani kesngi Menteri Sarkar bakmi ikani katanat uba renekton lengdok tongkar rengkat ke officer jong katanat PHE. MLA barem jong nong thamai constituency Dr. Jamino Mautho kilalet jurep ikanong ra water supply scheme ke benta benengkong ha kesnong nongra ka projek ke balamang pisah na do ubnai leber kasnam arajar kat nyo ha ka jinglut ke bakot sanklor kendai pu arlak nyo pulai hajar tengka kabla saateng bat om patla ban pendep hadu kini gisngi. Kani gede ke projek samom kaban besa syaki khat arhajar arpuwe ngot kinong song jong kesnong marbo nong luom nong ra nong pedeng bat kesnong potoin. Kaba kumba kalong menta ka jingdan kam kalong hadu nyo lak san pulai hajar nrus pa arpun litar ha ka sisni. Hadin ke jing jurep ke projek samom bat kamtam hadian belayo sengo ke jing jingnam jong orang ba snong uba bi pengrup. Nakaliang uba renekton lengdok tongkar ini kesni ulong ban nakaliang jong bat katanat ke bu ukmi unela kat bala ban pendep no ini ke projek samom wala nakaliang orang ba snong ula kerencai ba compare nada syem sakat to kanepor kenang ban kam janai karukong penteri. Kadon kajing kampla na ki skim bro na mangim ju kamdon ida kren engineer ju kamdon ke bakum kene ha ka bakin syute banyo e ka source of water ha kui jaka ya ka source bun ba kishu dam ya ka wa ka bakaya jati bat ki sayo ya ka ban tan tendri hang ne pede ila shu banti da kene ga tlu ha baki ai keteng ka somewell te ni ngakwa bani iknang ikane bat kalong sya ka kadi ka wei na ki option haki jaka ya ke bangim don ki wa bante kadi ka wei la ringin I bakane ka model ka sukses hang ne ngila ban pentri kam do ha bon ki jaka ha ka bangim don ka source of water ka babiang leng baki wa ta ka daw ngawan pek nang ban yo I ya kane bang internet I don jikerman hadu kata ha bangim pek ya ka jingbiang ka ha kane jaka ka bakilati labatai ba kane ka kadap asitang man kamit kadang full bet bat kin sayok bantan tigis ko thu ba kadon ki kermen ya ka ba ban yo biang mi kena snong nongra leng ba da kena kopung ai kublai ra snong iba jensur bersim pelat ka baki ong simpor sa arsenam sem lei ni ka snong na kaliang jo ka department na kaliang jo aku minister ngasngo kala slam than kata ngasngo ban ajung mut ba kontraktor bar department ni don lang ni engineer ngila on company state ni kam da ka ba hajaka ban trei tang kumne khndiat la ban artishu iki numbers of workers ha ka ba kila ban trei ban company jeliu ikane ban pendep hamkuloi mar I kam pinang pensam ki don bet ki unforeseen problem ki ban me ya ka price escalation ka sadon kan mar kata ka ba kalau ban kuloi kan bala bar equivalent la long ka bala te la kumno kanom dei hadu ta asnam kumbala ai je sum rong basnong na kle jongang ba la kumno pu asnam di bandep ya kene banti kene nang bangin yo pej pada saya ka second phase ban yo panai